hakane ga video ngan yathu epi kumno ki synran u jisu ki yap ki bobun ki synran u jisu omsham labo jingthoh ne record kumno ki yap haka BAIBL kini ki jingtip pangan yathu epi kalong katkum ka jinglap bat ka jingsham jong ki nong wat bniah bat lang baki history menungkong u Petrus Yo Petrus la penyap da kabasya sanar pena da kongpong. Katkum gajing kerpat jung naka daw bo sungobit dor banyap kaju rukom kumbo try jisu usayam. Baar u Thomas. U Thomas u tang mo u synran u bopoi banyu kejat hakari India jungi. U Thomas u yap da kabasya som haki benta basyati jung kari India, South India. Kat baudang duai halor ulum. BLEI u Andrew u yap da ka basyate hauding pengkyang balong cross kumu x hadu bonda klan kalong ka basyitom sisya banyap hakani rukom basaw Yohanes la shaphang hakam pnyang bakhlud hakading hapo rom kabapla kalong bau klam yap hangta reyu yap on development kumbaju yap ki briew barok hadaulenong patmas basan u Philip ya jingiap u Philip 4 detik kena bah don ki boong bo yap daga basya setien hau huk unar belong kumukwai don ru ki boong bo sya sanar pena haijem ha kitu ki por ki briew kim da sultanat shaphang ki missionary Kristan Bonriu u Bartolomai u yap daga basya tarim ya sni do jung bat syak krai kli hadin kata banyo Matthias unung krong khajana lakem yo Matthias ha Ethiopia Matthias uyap da ka basya som bat krai kli hadin kata bapra u Jacob ukun u Sebedi u Jacob uyap da ka basya krai kli lakeno ay ubo de unong penkhen hukum u Jacob ulong berslur hadu kata-kata hadu bau nong keno jung u kala bemut bat u cakrai kli lang hakatahi kajaka bekendai u Simon usya penyap na kadaw bau kentat ban ai jingkenya ya ka BLEI bat u yap da ka basya sanar pena basipho u Judas Iskariot borok ngitip kuno Judas Iskariot uyam namar labo jingthoh ega jingiap jungu haka BAIBL Matthias nong ba arpenyo kat BLEI hadu basan uniu deyu badi no jisu bar uyap da ka bau setien nila de haudiang bakat wei u Jacob ukun u Alphaeus uyap da ka basya lentham mau baca tiet na kli habandayam bakat ar u Thaddeus yo balakot ru u Levius katkum ka Orthodox Church ha Amerika latip bau Thaddeus u yap da ka basya siat dau khnam kumba sau san snam ai hadin ka jingiap jung jisu Christ nang tau Thaddeus ula sya tiet bat pam do sedi naga benta jung ka kli jung niyo i baki rukom yap jung ki synran kalong ka ba iting sisya borok yap martyr Hari ka jingkli kalong ka ai ka pelong ki borok ban not ban sya hadu kat ne naga benta ka jinget bakidon kani kala kata bat penlengo yeshibun kiru perkhat bat kiriwat banyak balai baki kloy hadu kat ne ban ai wat ela ka jing imro klam da lenno yu try jisu ka pelong ki ban puson bat perkhat lam da day baga jingyo i jungki kalong ga basisha kat nengut ki briew kinom shusha yap kumne day namar baga jingyo i jungki kalong ga basisha kapan scam me ga jinget jungki bawat ka jingiap ru kamla ban penkenria ye ga jinget jungki Matthias nong bakan riu kot par pasau ka ongkumne la daw no ru uman man wan na dien jonga ai bon lan ni la di pat unra ela ka ding phana habaga ketien ko ong rah ela keding pena bat buat yang
kamut setia batang bangilara ding pernah hapla ne tang bangiladang harendang ne hakti ne haskor kalabiang kamlong gumta kading pernah ka keren ni ka jing sha iban ka jing le ran ka jing sha kantaj ka jing sha bat kumta terter kata ka dei galenti jong ka ding pernah ka bau jisu yan haba ka dei ngi ban ba ding pernah ngi tingi ba ding tle ban ngi bu not ba ngi siu kaliang ne ka ai ba ki wei ki le kamlong ga ba kala ban ding pernah ringi don kam ban sung tho bat le eka marbun sin ngi kam bangi dei ki kristan hare ka jing jungi kam ya ha bat ka ai ka bau jisu hi kai na kata ka daw ka BIBLE ka ong Matius nomor nyod khat bar pui shibun la khat hare khyndiat la jin jisu e phi waro uyap halor ka ding pnau panjau waro snam ju na ka ta ka pop jungi pha shu ka ba ka por ka dang don yo lap batir no jisu dang e phi doi khat ba kar pa deu onwan bani sham bat phi uling kur khu phi ba ka long yeng long sam ju phi waro amen.